खरबै हजार शिस्पा आर पेन्यौतली की पोस्ट RRB खुबलाई पी के subscribers bar kumcu ya baro kat ki bayo I bat pe ya kana ka channel kham tam ya kana ka video te hangne ngadon ya kaban wara spi ha ka bayo de bat ki post ki balai ndreswa ban post ka te ka panta ngaso ban kantu yi phi ba na da pidang de ba thammai so ba subscribe ya kana ka channel bar kumcu ru la phi so tanat sa like bat share ru sha ki ba hi nga sam jong phi sha ki lo ki jor ki baton kam ya ka ching tip ha ka bayo de bat ki kam ki balai Temata tungin page ya ka notification. Government of India, Ministry of Railways, Railway Recruitment Board. Katkum ka notification kapalapan mi inado ka arpuway tarik panay balay arajar pun rew. Ka jing sedang panlay online application ha ka pwede berkati ka post kan long nadu ka katsan tarik panay basan arajar pun rew. But jingkut ya ka online application kan long ha ka katsaw tarik panay pan rew. Arajar pun rew. Ya ketika post la code invite application ya ki eligible candidate ban apply di post ki longkum ni assistant loko pilot ELP ka jingsiu nam ta ketika post kan long ha ka level 2 7p commission ka jingsiu na ka punta ki candidate ki pasang panjoin ya ketika post kan long khat khandai jar khandai spasi banai nang ta ha ka bede podcast name ki candidate la kumno ki la de bandap ya ka first name la long ban apply ketika post hadu lai post name te ka total jong ketika post kan long kharbai hajar sispa ar punya hoteli te menta tungini pe ya ka detail ki jaka bar ki state ki badai bantre ha ka bade berkate ka kam kan long kumni ka state Ahmedabad Ajmer Prayagraj Bengaluru Bhopal Bhubaneswar Bilaspur Chandigarh Chennai Gorakhpur Guwahati Jammu Kolkata Malda Mumbai Muzaffarpur Patna Ranchi Sikandrabad Siliguri Trivandrum Dikite ki state ki badai bantre de manta tung ni page saya ki kategori baphar ka UR kategori ka like 100,000 plus ba under photo ki post ka SC kategori ka like 6,000 news pa sa phone ki post ST kategori ki like khandai pa khat khandai ki post OBC ki like 8,000 sans pa khandai phra ki post ki EWS ki like 6,000 saw ki post ka total borok khoja baro ki kategori beberapa po jengkari India kan long khat we jarsis pa ar penyu teli ha ka bede bar ka qualification ki candidate ki apply ya ketika post ki de ban pendep ya ka kelas 10 sejrong ka age relaxation ki don hala ki jong ki kategori na ka penta jong ki ST but SC kategori ka age relaxation kan long sans name na ka life post name plus bar sans name kan long ba hadu life sans name kin sha ban apply ya ketika post di hak bede pat jong ki OBC kan long life name hak bede pat ki ex serviceman ki don hala ki jong ki age relaxation te kitu ki para samla ki badon ya kamon ban apply te sele na kham kloi ban apply ya kane ka post hakine ki khandiat si kane ka long kalat ka kabun na kamata jong ki para samla ki badon ya kamon berkathong ban apply kat bakas nem kadang sya kham tam ya kitu ki baladan ya ka kadan ki balaya ha ban apply ya kite ki post te tang kumta perlok in saya kendupan akwe pat ke video ko play sibun